ki ban kren. Ngi la mad ïa kane ka 5 snem kaba leit noh. U MLA uba kumno ngi ïoh. Ha? Ka jingkular tang hadien 6 bnai ban pynïong ïa ka surok Mawhati. Haduh mynta ka long kumno? Ngan ym kren, ngan ym kynthoh, namar une u MLA u la sngewthuh ïa i, ym don jaka shuh, u la phet ïa i, ym donkam ban beh. Ym donkam ban beh. Kaba sngewsarong ma ngi ka long ba na Mawhati ngi ïoh ïa ka Lamborghini. Tang kata kawei ngi sngewsarong. Lada pynlang ïa kine ki kali kiba baroh hangne ruh, dang tam ka jong u MLA jong ngi uba la phet noh. Te ïa kata u jong ka jingphet te dei u briew ba stad habom. Namar bym don jaka shuh. U la sngewthuh hi. 5 snem ki paidbah jong ka Mawhati, ngi la ai ïa u shabi jong ka jinglong trai ha u nabar jong ngi. Dei ban mad ïa ka jingeh. Ngi la dei ban mad ïa ka jingeh ha man la ki shnong ki thaw. Haba ngi phai ha ki development, ha ka jingai kam, ha ka jingai jam, ïoh tang kito kiba dei ban ïoh. Ong peit peit te sha thaiñ jong ngi, tu kiba ïoh tin ruh dei kito kiba la biang kiba la dap. Tip ki tin ki ïa buh snem sniang, ki buh snem khana ngim tip. To, ka dei ka por jong ki ai lad, tip ki namar ki la kut noh. Ki la kut noh. Sa shisien paidbah. Kaei kaba nga kwah ruh shisha ngam don hok ban kren ïa ka Congress, hynrei ngan kren. Ïa. Ma phi ka Congress kiba la don lypa hapoh ka ïing jong ka Congress, pyn-ai ka jingïatreilang ha man la ki shnong. Ai ka jingïatreilang ha man la ki shnong. Ba ym dei ba kita ki MCPF lane kita ki wan pynïasoh thymmai ba phin buh shadot. Ka cooperation lane ka jingïatreilang ka dei kaba donkam. Ka dei kaba donkam. Ngin ïa mih na kane ka jaka ryngkat bad ki jingkut jingmut ba ngin leit sha ki shnong sha ki thaw, ngin trei shitom. Namar ngi tip u candidate jong ngi u bun ka kam, lada tang ma u un ym lah ïa ka ban pyndep. Hynrei ka jingshim lang jong ngi ïa ka jingkitkhlieh, ngin ym artatien ei ei ba ka khmat jong ngi kiba don hangne ka sngi ha ka 2 tarik kan long ka khmat kaba phuh samsakhi, ka khmat kaba ngi shai, ka khmat jong ka jingkylla ha ka Mawhati constituency. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Mih nangne ngin ïa kut jingmut ba ha ka 27 tarik ngin ïa shon ïa ka shap ha ka symbol jong ka kti. Ha ka kti! Ha ka kti! Ha ka kti! Khublei shibun. Khublei shibun Tymmen Basan ïa ki kyntien ki jong phi, ïa kaba kaei kaba phi la kren, nga da sngewhun shisha ïa kaei kaba phi la pynsngap na ka bynta jong u paidbah. Hooid, ngi na ka liang jong ka party Congress ngi la don ka mynsiem lypa kaba jynsur na ka bynta ban ïatrei ryngkat ryngkat bad kane ka longïing ka longsem ka jong phi. Mo, ngi kyrmen ba ynda ngi la pynïathoh ha u 27 tarik, nga kyrmen ngin ïa shad, ngin ïa kmen ryngkat kumba ngi don lang hangne, ryngkat bad ka party ka jong phi bad ka party ka jong ngi, ngin ïa long lang kawei kum shi ïing shi sem. Nga dang, haba phi kren shaphang ka surok, nga dang kynmaw ha ka jingthoh kiba mynshuwa kiba ong kumne. Phi dang kynmaw ne em shaphang u David Scott, uba dei u officer jong ki phareng, uba ong ba u wan shapoh Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, um nym ïoh lad ban rung da kiei kiei ki lynti, hynrei u pynbieit ïa ngi lyngba jong surok. Dei ne em paidbah? Hynrei mynta ka kynti ruh hapoh jong ka Mawhati constituency ka jong ngi, phi ïohi kine kiwei pat ki party ki pynbieit ïa ngi lyngba jong surok kumba long lem ha ka sorkar phareng kiba mynshuwa. Ïohi ka jingjynjar ha ki por ba mynshuwa bad kynmaw ba kane ka kynti kaba mynta ngi dei ban long kiba stad na ka bynta ban kynthei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban khamtam na ka bynta ka longïing longsem ka jong ngi hapoh jong ka Mawhati constituency. Te shisyndon ha kane ka por, khublei shibun ïa phi, bad ha kajuh ka por nga khot ïa i Bah, nga la khot mynne na ka bynta ban ai ïa ka jingrwai Pawar ka jong ngi, bad hadien nangta pat ngin sa ïoh pat ka jingkren na i Bah Dennis Mukhim. I Bah Bar Mylliem, nga kyrpad ïa phi sa ban wan shakhmat. Namar ïa ong Jonis tang ba i pyrdi ong mude. Namar ding to la ïa meeting la ïa mynsur, i Bah Mude ong ïa mynsur ïa kyrshan. Te ngi te la wan ma wan. Ïa Bah Shat ithuh ithuh ïa Bah Mude. Bah Shat pat kren ïa ngi tang shi ktien ruh mynta tharai ong sa phi. Kiba kwah ban shad ruh ki lah ban shad, wan stage khmat. Na ka kynsi na Mawhati, u Bah Mude u la wer ïa ngi. Na ka constituency Mawhati, u Bah Mude u la kut ïa ngi. Baroh dei ba ngin ïeng tylli, ba ngin ïa shon ha Sembor Kati. Ka party ka kren jong ngi, ba ka long mei kaba bha. Dang don mo u MP ha Meghalaya, dei mo u Bah Pala. Ka seng Congress ka jong ngi, ha dang don mo u MDC. Ka party ka kren jong ngi, ba dang don mo u MP, u ban ïa kren mo shapoh Delhi. Ïa u Bah Shat ngin long MLA, ïa u Bah Mude long MDC, na ka constituency dei na Mawhati. Ïa dei ha Kati. Ïa u Bah Shat ngin thung MLA, ïa u Bah Mude ngin thung MDC, na ka constituency dei na Mawhati. Tang kham ban ka ti Congress jong ngi. Ha Three Council don MDC, ha Meghalaya don u MP, ba un ïa kren mo shapoh Delhi. Ka state Meghalaya ka jong ngi, dang bun u duk, dang bun u rangli. Ngan shah ïa u Bah Pala, ba un sei scheme beit napoh Delhi. Kiwei kiwei mo ki party, ako paidbah, wat bieit wat ngop, phi tip tang ka party Synrop. Men peit kiwei mo ki party, ako paidbah, ma wan ïa ngop, ba tip ma nga ka party Synrop. Tang ka Congress naduh mynshuwa, ka ïa sait beit mo ha Meghalaya. Wat ki Meghalaya jong i, o ba dang don mo u MP, ha Three Council don u MDC. Ïa u Bah Shat ngan thung MLA, ïa u Bah Mude ngan thung MDC, na ka constituency dei na Mawhati. Khublei. Khublei bah ïa ka jingrwai ka jong phi, ka pynkmen mo, pynïeng ïa ki paidbah ka jong ngi na ka bynta ka jingrwai ba sngewtynnat ka jong phi, bad ba ai mynsiem ïa ngi ki paidbah ba khot. Te shisien na kane ka por, i khot noh ïa Bah Dennis, namar ban wan shakhmat ban pynsngew lem ïa ka jingkren ka jong phi ha iwei pa iwei. Ito, nyngkong nyngshap, ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, uba la ri ba la sumar ïa phi bad ïa nga ha kaba ngi la lah ban ïalum hangne khrui shi jaka, ban ïa pyrkhat, ban ïa saiñdur na ka bynta ka lawei jong ka dong ka thaiñ ïa baroh kawei. Nga ai khublei ïa i Ma Vincent Pala, iba long kum u MP, bad kumjuh ruh ïa i Bah Charles Marngar, iba long kum u sitting MDC napoh kane ka Mawhati constituency. Khublei shibun ïa phi riew rangbah na ka bynta ka por kaba phi pyllait. Nga tharai ka dei ka daw bah ka daw san jong ka jingdonkam jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Te khublei shibun Bah Charles na ka bynta ka por ba kordor tam ka jong phi ruh. Nga ai khublei kyrpang ïa u rangbah shnong jong kane, ïa i Bah Lucky Shalam, iba ju don lang bad ngi ban ïa peit ïa khmih ïa ka kam shnong ka kam thaw na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah nongshong shnong. Hooid, ka don ka jingjia kaba sngewsih ha kaba im lah ban don lang ryngkat bad ngi mynta. Hynrei nga ai ka jingkhublei bad ba U Blei Trai Kynrad un nang ai ïa i ïa ka met kaba koit kaba khiah. Kumjuh ïa u secretary shnong lem bad EC baroh kawei jong ka shnong. Ha kaba phi la ai ruh kumjuh ïa ka permission ba ngin long ïa kane. Nga ai khublei ïa ka Umsohlait Cultural Sport Club kaba la ai sngewbha ïa kane ka madan ha kaba ngi la lah ban ïa shong pynïaid pynïap ha kane ka jaka. Bad kum ban shu pynkynmaw, kane ka dei ka jaka ha kaba i pa jong nga hi i la ai sngewbha na ka bynta jong ka shnong bad ka sport jong kane ka dorbar shnong. Nga ai khublei ruh khamtam ïa phi ki riew paidbah, kynthei bad shynrang, kiba la wan na jngai bad na jan ban ïa sakhi lem ïa kane ka sngi, ban pynlong ka sngi kaba jop ha ka jingmut ka jingthrang jong kane ka seng Congress ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Nga ai khublei kyrpang ïa ki dkhot jong ka MCPF kiba la don ryngkat ryngkat bad nga ha kine ki por election campaign kiba la dep. Hooid, kum ban shu pynkynmaw, ha ka campaign ïa kine ki saw san bnai kiba ngi la dep, ngi la ïa ïaid shane shatai. Bad kumba la mention uwei u advisor jong ka seng jong ngi, ba nga nga la apply ka ticket na ka seng UDP. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ka plan jong ki jingthmu jong nga ba ngan ïakhun ïa kane ka election 2023 kam shym la poi ha ka thong. Ha kaba khadduh, ki nongtrei jong ka UDP ki la long kiba jop ban pynduh ïa ki ticket na ka bynta ka jong nga. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka mynsiem rangbah ban shakri ïa ka dong bad ka thaiñ ka dang don ha ka mynsiem jong nga. Ka jingduh ticket jong nga kam dei ban long ka bynta jong ka jingkhanglad. Ngi don ha la ka jong ka jong ka nongrim ban ïeng. Ym dei tang uta u MLA, u MDC uba lah ban ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta ka jingdonkam uba bun balang. Hynrei ngi kum ki riew shimet ruh ngi don ïa ka bynta, na ka bynta ban wanrah ïa ka dong ka thaiñ, ka dong ka ban kiew irat shakhmat bad shaphrang. Ngam sngew ei ei ïa ka jingduh ka tiket jong nga. Hooid nga la long uba la rem ha ka tiket. Hynrei ngin pynthikna ïa phi hangne ba ngin sa long ki nongjop ha ka jingïaleh. Paidbah ba ïeit, wat nym duh ka jingkyrmen. Wat la dang dei tang u riew paidbah, ngan don ha ryngkat bad phi, khamtam phi ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ. Kan long kaei kaei kaba sngewtynnat ha kaba nga la ïoh ïa ka sngi kaba nga la ïakynduh kyrpang ïa u Bah Mapala. Bad ha ka jingkynduh ka jong nga nyngkong nyngshap nga la ïakren ha kaba ïadei bad ka issue jong ki nongrep. Phi tip nga long kumne kumba nga long. Kam dei kita ki heh spah kiba ai ïa nga ïa ka bam ka dih. Hynrei nga pynthikna ïa phi kumba kane ka dong bad ka thaiñ ka tip ba nga ruh nga dei u nongrep, to tip ïa kata. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, ha lyngba ka jingkyrkhu ka jong u nga la long kumba nga long mynta. Bad nga lah ban ong ba ka ïing ka sem jong nga ka ïeng haduh katne ka dei na ka bynta ka jingïadon bynta jong u duk u suk, u sem shiliang, u kup shiliang. Dei ïa kata ka nongrim ngan ym don jingduh jingkyrmen ban ïadon ryngkat ryngkat bad phi ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ. La form la pynlong ïa kane ka MCPF. Kaba nyngkong hi ka mat ka long ba ngi dei ban long kum kita ki nongïada na ka bynta u paidbah bun balang, khamtam jong u nongrep. Nga tip kham bha kumno ki briew ki im ha kine ki dong ki thaiñ. Wat siew sarong ïa ka jingwan kam jong phi kum ki trai shnong ba phi don ïa kata ka jingkitkhlieh ïa ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngi la mad bad ngi la shem ïa kaei ka jingkynduh jingeh jong u nongrep na ka por sha ka por. Nga la ïakren bun sien, ym don ba sngap. Namar kata ka daw ka la dei ïa ngi kum ki rangbah jong ka dong ka thaiñ ban long kum ki nongai ïa kata ka awareness program ban tip ïa kaei ka jingeh jong u babun u balang. Ngi tip ba hangne ha dong bad ha thaiñ ka jong ngi 98% ngi lah ban ong ngi dei ki nongrep. Kano u nongrep u jynjar, u lynga u pisa ka mynsiem ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem. Dei ne ym dei? Mano ba peit ba kmie ïa phi? Hooid, ngam len. Lehse kita ki nongmihkhmat ki la pyrshang ban leh. Hynrei nga ong ïa phi, dang bun kaba sah ban leh. Kano tam lada ngi ïoh ïa uta u MDC lane u MLA uba phai khmat sha ki nongrep, katno ngi sngewhun ka mynsiem. Bad ka jingshim rai jong ka MCPF ka don la ka jong ka nongrim. Kumba la mad phang mynne ban rung sha ka party Congress, kam dei ka rai ka jong nga, ngan ong ïa phi. Lada nga kwah pisa, khlem pep kin ai ïa nga kita ki party heh spah. Hynrei nga ruh nga shim, nga bias lang ïa kaei kaei ka jingmon jong u paidbah uba bun. U ong ba kham suk i ba chas i ba kham don hajan jong ngi ban ïanujor bad kiwei kiwei. Dei na kata ka daw nga la shim ïa kata ka bynta kaban ong ryngkat bad ki paidbah. Yes, nga ruh nga long ready ban kyrshan ïa i ba chas ban pynjop don burom ha kane ka 2023. Nga kyrmen kam don ka lad da kumwei pat. Ka dei sa ka jingtrei shitom jong phi bad jong nga ba ngin ïoh ïa u briew uba ngi kham mon, u briew uba ngi kham lah ban shaniah. Ha ki por kiba la dep, Ngan kren ïa ka jingshisha. Haba la ïakynduh ki briew ïa ka jingeh ha kitai ki Block 2, Block 1. Mano uba mih ban ïakren lem, ban ïa ai mynsiem lang ïa ki paid kiba shong shatai? Kumba ngi ïohi, dei tang u Bah Charles. Dei ne em? Nga tharai lada nga kren kata, kin ong uba nang tang ka ktien. Ïa uba beiñ ngin ym patiaw. Hynrei ngan ong ïa phi ba u Bah Charles haba peit ma nga un dei u symbai uban sei, uban pait, uban pdang na ka dei ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad ngi kyrmen dik dik ban ïoh ïa ka jingtrei ryngkat hadien ynda i la don ha ka bor. Dei u Bah Charles ba la ïakulmar khappud wat shatei sha Jorabat ruh. Ngi ïohi lyngba ki media ba u kloi ban leit ban ïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te haba kumta, paidbah ba ïeit, ka dei mo ban ïeh ïa kum kine ki briew kiba don shisha kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kam pher ïa kita kiba beiñ, ka dei ka bynta jong ki ban beiñ. Hynrei Bah Charles ka ong, ngi u paidbah uba wan mynta ka sngi ngin long u nong, u dieng duh, u dieng shan na ka bynta jong phi ban ïaid sha ka lawei kaba phyrnai. Tang ba tang kawei ngan ong, ynda phi la don ha kata ka jaka, phai khmat borabor sha ki nongrep bapli ki jong ngi. Dei ki nongrep kiba long kaba lum jong ka bam ka dih lada phi tip. Bun ki nongmihkhmat jong ngi ynda haba ki la jop ïa ka election, kaba nyngkong kin ïa peit ïa ka mrad ka mreng. U nongrep bapli un suffer na kawei ka aïom sha kawei pat. Kum ban phai biang khyndiat tiat ha kaba ïadei bad ka jingïakren jong nga bad i Ma Pala. Nga ong, Ma Pala, nga ruh lada phi kloi ban pynrung ïa ka manifesto jong phi ha kaba ïadei bad u sying bad u synsar, nga kloi sar ban ïatrei ryngkat bad phi. Hynrei i ruh i khlem kyrngah ïa kata, bad mynhynne nga la kylli, i la ong ba ngi la buh ha ka manifesto jong ka party na ka bynta u sying bad u synsar. Nga sah ha kine ki dong ki thaiñ, nga tip ha man la ki shnong kaei kaba u nongrep u donkam. Ngi shane ngi im tang ha ka rep sying, ngi im tang ha ka rep synsar bad u kba. Dei ne em paidbah? Ka jingim jong ngi lada ngi ïoh ka support na ka liang ka jong ka government tang ha kine ki lai tylli ruh, nga tharai suki suki ngin kiew irat shaphrang. Nga la ong ïa i Bah Pala, Bah Pala, lada phi poi ha ka bor, kaei kaba nga ïohi nga kum u riew khynnah ha khmat jong phi, nga pynshai jingmut ba dei ban wanrah noh ïa kynja small industry hapoh kine ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi. Namar ngan batai ïa phi, nga dei nongthied synsar mo, nga tip bha. Bad nga la wan ha u snem 2012 ban leit peit khnang ïa ka industries kaba don shatai shapoh Delhi. U synsar hapoh ka 1 kilo, ynda la poi shatai ki la thaiñ ha ki lai synsar. Bad uwei uwei u synsar shatai ki die 300 haduh 400 tyngka. Lada u lah ban die tang 300 shi kham ruh, lai tylli ha ka 1 kilo katno, long 900 ong. Hynrei kaei kaba ngi kum ki nongrep ngi ïoh mad hangne. Lada lah u synsar tang 80, 90 la ïa kmen ei. Kane kaba u paidbah ba bun um tip. Hynrei lada kata ka sorkar kaba wan hapoh ka ruling party, lada ka kloi ban shim ïa kane ka issue, katno ka long ka jingkyrkhu ïa phi u paidbah. Lada kum kita ki small industries kin wan hapoh kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi, kin middleman, kin shim ïa ka jingkitkhlieh halor kata ka bynta. Bad ngin sa kylla long ma ngi ki nong ai kam ïa ki duk ki suk. Ngim dei kita ki nongwad kam, ngi la dei ban long ki nong ai kam. Hynrei sa katno kane ka jingkwah ka jingingnud kan urlong. By chance phi don markhmat hapoh une u paid uba don mynta. Nga ud nga nam ryngkat bad phi u paidbah ba lada ka seng Congress kan poi hapoh ka bor, sngewbha ban leh ïa kine kiei kiei baroh. Dei tang kata kaba pynhun ïa ngi kum ki nongrep ha kane ka dong bad ka thaiñ. Ngan ong ïa phi, ha ka por election da uba ithuh suda ïa ka shnong ka thaw. Hynrei phi tip ban leit sha shnong sha thaw, ki hap peit na ka map Google, shnong kata ka shnong ka don, shnong kata ka shnong ka don. Dei ne ym dei? Hynrei ngan ong ïa phi, ngan pynthikna ïa phi ba chas ma nga ruh ym donkam map Google. Dei na kata ka daw nga ong, paidbah, lada phi sngewhap bad nga, ka la dei ka por ba ngin phai khmat sha u briew uba kham don ha syndah ryngkat bad ngi. Uba chas ha ka bor kaba rit ruh u la ïaid, u la kren, u la ïaleh ban leh ïa kaba bha na kaba bha tam. Te nga kyrmen ruh ba U Blei un sa plie ka lad ka lynti na ka bynta ka mynsiem jong u Bah Charles ba kan don borbor ha syndah syndah bad ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ. Phi sngewrei.